Kajing pule naga gospel Mattheus kalanong ka baar peulai kadakot iway haduk hadar. Ha kata kapor u Jisu ula kren kumne ha kipaj ba bat hala kisanran. Kistad ain bat ki Pharisee ki syong ha ka khet jong u Moses kumta to ko ngok bat to le kat ya ka ba ki ong ya phi ban le. Henry wat pertho ya ki kam jong ki naba ki yalap Henry kim le ki kenton ki jingkit ki ba khia ki ba om la ban kit bat ki pen kit ya ki ha ki terpeng jong ki breu kat ba ma ki pat kim pen khi wat yala isem priakti ban ya tenrong lem ki le ya ki kam jong ki baro tang ban yo i ki breu namar ki pen yar yala ki philakteri bat ki pen he ya ki rmyang jain jong ki bat ki iet ya ki jaka ki babha tam ha ki jing khawai bat ya ki jaka khmat ha ki senakok bat ya ki jing khublei ha ki jaka yau bat ba on sha khot ki nong hikai ha ki breu Henry ma phi wat kwa ba on khot ya phi nong hikai naba phi don tang uwei unong hikai bat phi ba ro khot phi yalong shipara bat wat khot kpa yano ha ka perthei naba phi don tang uwei ukpa u badon habneng lamne wat sha ba on khot ya phi nong yalam naba phi don tang uwei unong yalam u kris uba kraw tam na phi unlong usyakri jong phi jaru ba pen kraw yalade on penret bat ya uba penret yalade on pen kraw ka gospel utrai.